ras kubang wan musim bakoi kadon kam wan musim bakoi duai nyarwai ni jingwai ka sama jingwai bau blame isnai man pha jong musim bakoi jongu habdeng jongi hanga por ngi yo man shakri ban crowd dengan jongu Amen. Niai kublai nagamta ka standing choir jonga jing seng samla CE Union Shillong Rilum Presbytery kabalaya lam itu kajing rai penrhem mesiem hakani kapor bat kumni gen yo ban peteng pat iki wei pat ki benta jonga jing sakri lingba jonga ni kapor bat aswa bangin pois kata ka benta nagaliang jonga jing seng samla CE Union Shillong Rilum Presbytery ni priang sungobhaya pi baro sakani ka jing seng nadu ki nongkit kam ki dekat bat ki delegates ki pastor ki baiat ki jongi ya i moderator i baidon rangkat bat ngi hakani kapor lemru bat ki ex moderator ki baidon hakani kapor nagam tagi temem san lembat ya pi upai lang jong ubelai hapo jong presbytery nadu ki rangba ki long kemi lembat ki samla bat ki hep ki baret kajing kubule ya pi baro hakakerteng ngajong utrai bad unang penim jungi ujis kres ngisingo komendru bahagane kapor bangi priang nagamta ira brand enong bri i pastor i bansaai kajing kren lingba kani kajing eseng kumbala duai ngidon kajing keriman ke baskem bau blei unker khu ya kani kapor jong kajing mani bad ya ki banta baro ke bangi sapendem ngini apteng ya kani kajing eseng da kajing ruai kawa sanspa henrupu kendai yublei long kaburam kikam bulale lukon ulapha bayangi uit uai la kajing em kakuna bansiu ka kerdop neng uple bakin rong kibreu kumtu bro lai tulikir khot rengkat ba ka khoros bat hadian bangila dapan ruai kan kajing ruai ngan sakhot ya imeses ai bakor solaya naka penthoram khra the 6 union ba insapuli nakaktian ka jong blei bat banduai
Yuble langka boram ki kambulale lukon ula papa yangi o ite u ai like a jingem kakuna bansil kakordop neng uble bakin rong kibril toyaro ya utrai snaperteba ukren toyaro ya utrai piki ben real shatkmen towan da ujisu ukonsha ukpa ai buram ya ubut lalekam pelai das nam blela penlong ching sils pa janai ching em ha ki banget ukolar ban ai nong pop uba krautam bawanda ngeskem kaching mapaching sok ujisu anshem toyaro ya utrai snaperteba ukren toyaro ya utrai piki ben real shatkmen towan da ujisu ukonsha ukba ai buram ya ubu lalekam pelai kikam kibakrau lale abrete da uru hadonot chinkmen ka yaishlei henrei kan salong ching pelakam balat andaya ujisu ngin yo i markmat doyaro ya utrai snaperteba ukren doyaro ya utrai piki ben real shatkmen towan da ujisu ukonsha ukpa ai buram ya ubu lalekam pelai. Hashwa minit lang hublay gijing duay. Tiki-tiki bara akot ba, kila banya plit lang bat nga, kanya puliye ki doonut ki jompi, pat ki bamra pa ito in shashkor. In puliye na kikitab Ecclesiastes kula nong kabakad way, kadukot kabakhanday ba shipo, Ecclesiastes nong bakad way, dukot bakhanday ba shipo. Shiti Apostol Paul kula nong kabasan, kadukot kabakhatsan dukat nyo, Ephesus san khatsan dukat nyo, But kum juru naga jirwai sam kabakhandai po
ka dukhat ka bakhat du khat khnyo sam khandai pho dukhat bakhat du khat khnyo ki kan tien ki ba ong kum ni le kamen ko samla hala ka jinglong samla ba to ka do no jong mi kan pen kamen yami ha ki si ka jinglong samla jong mi bat ya ha ki lenti ka do no jong mi bat ha ka jing yo I ka khmat jong mi henrei kan mau mi bau blei un bi shar yami shapang kini ki a baro namar kata pen kan ria no ya ka jing si na ka do no jong mi bat bu no ya ka basniu na la ka do namar ka jinglong samla ba ka jinglong rangba ki long ki ba thala tukmi bhati kumnu phiyaj kum ki bam stat henrei kum ki bastat daga ba spa ya ka por na ba kini ki sngi ki long ki basniu na ba kumta to wa long phi ki ba biet henrei ki ba mon utrai tu hi kai yangi banyo ki sngi jongi kumta bangin penyo hangi ya ka donut ka jing stat to phaya troi slam kat nu bat tu kala ka bamut chapang ki shakri jongmi a tu pen kedang yangi dang step da ka jing isen a jongmi bangin yo shat kemen bat so kemen baro ki sngi jongi tu pen kemen yangi kat bakum kita ki sngi bamila penjenjar yangi bat kita ki snam ha ki bangilo yo I ya ka jing sniu to ai kan pau ka kam jongmi shaki shakri jongmi bat kaburam jongmi shaki khun jongki to ka jing itanat utrai ublei jongi kalong halor jongi bat pen scam mami yaki kam kikti jongi halor jongi shisha ken to pen scam mami yaki kam kikti jongi to blein ka khu ba plik ting jong u ting dem lang blei jing doi Aubli kupa jungi pa meneng ni ai ngu imi kupa be iet nama ka jing isen ei ka jong mi ka jing it ba ka jong mi kupa man pela yangi kum ki pai lang try jong ka just samla si union shlong rilum presbytery bangin yo banyalum lang hani ka lempung ka jaka kupa ya bakum ka balang lapen kre try ju subi ni ai ngu imi kupa be e ba mem shimla eno ka try ju subi yangi way pe way oi na do manem step ka just sing ba chi power try abela yo so ya ka khubon ak shakri jomi ni ai ngu imi kupa ba mem shimla eno ka ti dan bor ko jomi kai lam pa yangi sa shi sin pat ngila ni shong byang hani ka lempung try ya bangi angot ni trong try ki jing bam ki ba kenjaman sim ya bangin sa yo so bangin na ki shakri ki jomi try ling ba ka ni kalman try bi ni wana ka ni ka por ji su ba ya ki manan buti ka ni ka por try to ai ba long ka ba kentang ni ka jaka ko pa to ai ba man sim jomi try ya lai lo po jangi ko pa ba ya ka ban pen so thu an pen shy yangi try shi pang ka tien ko jomi try bi ya rap yangi try ji su kan ran bangin la ban sha ko ka do nur baro ko pa ko me la pen kan mau try ji su kan ran ling ba ka tien ko jomi ya ba kum ki samlang la ban le ka men ka jing so ba jungi ndai try bangin la ban kan mau ba me long nong thau ko try ba me na ai ngi to ka jing star ka do nur ka jungi ko pa abangi ai ni ki sngi ki ba sneu ko ji su ba oi try ka jing start kala nang ki artet charge rong ko pa ndai try ka jing bi ha ka jing long ka ba kan ja do ka jungi pan kala nang her ko pa try bi ji su kan ran ngi wan dem slajat ki jong me ko pa kum ki samla jo ka sing samla si union shlori lom presbytery ko ji su bi ngi dan kam ya ka bor jo man se mo khoi won ya lam yang ngi ba ju ni snam baro chi snam ko ma ka tien ko jong mi ka kan mau ngi ko try ya ka ba men pen scam ya ki ti ki kam gi jongi to pen kop da ka bor ko jong mi try ki shakri gi jong mi ling ba ju ki ket kam jo ka sing samla si union na try ya ka bangin pen lo na try ni ka kam baro shi snam try ju su ba o ngi dan kam shi shai ka jing lam ko jong mi ngi dan kam ya ka jing pen janai ko jong mi ko pa ya ka bangin la ban try ka kam ko jong mi om na ka jing start ko jong ko bri ko pa ri ka jing start ka ba me men the ka jing ha ki do nur ki jing im ko jong ko pa ya rap try ju su kan rat kham ta ma try ki sing samla si union try la yon per khat ki kam ki ba buon try o ngi dan ko project try ha ka bangila sing try ka school ang thio po mai rong he try ka LPUP school try bi ngi dan kam shibun ki kam man pendap na man ta jo ka kam try o dan ka try bi ka committee ka ban pa ka education try o dan ka bat ka managing committee try ka ba day shi sha try ka committee ka ban hab ban pe na dong sha dong try bi ngi ai ngu try ya kita ki ba let ha shwa ki bla yo try i jnga
try ka ni ka benta ban seng in ka skulang the jaka ko pa kum ka project jong ka jaseng samla si union ngidan kam try ka jingalam ko jong mi hoi kam tam try kanam ka skul kan num khang kedap ko pa ngidan kam shisai ka bor ko jong mi ko pa ba men ai ka jing start hakita kinong yalam kinong kit kam bat ki khot ki committee try kanang mangila ban penyeng chaprang ba penya chaprang ban penyeng ka skul try bakan dum klem pat atrai ju sabi ngidan kam shibun ya ka bakum ka education department jo ka sarkar ka ptha ko pa bangin hab ban le ban pendam kum ta ai mami ka jing start ki try ba ke baro kinong ka ba yai ba yarinti daga jing yalam ka jong mi ko pa try bi nyuan man boti try na ka kanta ka klem mat ku ju sabi men dalam ringkat ya kinong shimenta try kam tam ya ki khon samla ki badan ka banta ban sam ya ka khuboling ba ki surging rai ka try kani ka long shibenta try ya bakin yeng man sakhi try ya ka khubor ya ban pen sapriang ling ba ki surging rai batu ai try ben rikendong ki ko pa wat ai batakin sudan tak tak sur ka babang ka thiang ko pa re ai ba jingim ka jong ki ru kan long ka ba thiang wat ka itna chisha ha bakin long ki sakhi shakwe pat ha kan ni ka sla jok ni ka perthai try bi ngi yam makin ki sngi shisha ko pa ki pa jing e ki bun palat ko try ju sabai o ngi yo i try ki jakka ki ba bun try ki bedang shra try ki bedang hab man let ya ka ban ya lap ko spal ka jong mi ko pa tu pen mi try ki khon samla ju seng samla si union bakin mi bakin nu ban yeng try ya ka bakin let ya ka ban sam ya ko khobor ko jong mi ban pen sa priang ko khobor ko jong mi am try tan ka tien mal ya lap re kham ta ma try ya ka jinglong ka jing im ka jong ki bakin long ka shithi ko pa ling ba ki tien ki ba ki kren baling ba ki kam ki ba ki le hakin ngin ki jaka ki jing try ki jing puli ki jong ki ko pa kin long ki shithi ki ba ubi try kan rat ni wan kan ka por ngi klem mar try ya ban boti shakri hu jong mi ko pa ya ka me malawan lam ya try ju sabai o ni ai ngoi me try me maladan kat but i bila badan pedeng ki kot ki jing kya ko pa beringi ai ngo bangi tip scam maka bor ko jong mi kala dan kat but i na du bai pen kre try gani ki jing kran ngi jong i try but na du ka por ka ba i try la shim ya ka benta ya ban pen kre ngi scam ba men sia mulak kran hapo jong i ko pa o try ju skan rat ya rap ngi lim ba skani ko por kum ba ki por ba men shwa try me kran mar khmat try but ki chakri ki jong mi kran mar khmat ba ki nong ya lam ki jong mi ya ki khon Israel ko pa ngi don kamru kat haduk ini ki por ro try ya ka ba men kran yang ngi ling ba ki chakri ki jong mi ngi long tang ki nong buat ko try ju subai ngi don kam ji shai ka ta ka bor ko jong mi ko pa try pen kop yang ngi da ka bor jong men sim khoi ba kum ka jaseng samla si union chlong ri lum presbytery try kan long ka ba ting shan halor jong ni lum khasi jong i ko pa try shim try ki nong ket kam baro jong ka jaseng samla si union ko pa ba ki nong ket kam ki khot ki badan hapo ki committees ki ba pher try ba ki nang la ban try ban pentlun ka kam jong mi try ai ba men sim khu jong mi unya ling ba jong i ni ka por ban pendap ingi bangin sami no ni ka jaka ko pa ngin dap shi shar ki jingker khu blai ki jong mi shim try ka por ka brang sang ai tik sang ti blai ki jong mi namai ki ni brong i pan ka kerteng bat chang tam try Jesus Christ amen. Ki prabangit baro nagaliang juga jingis seng samla si union silong rilum presbytery ya ingo ya ubalai alam ilaka juga jing seng samla leng bagi nekisnem ki balai no abad hadu kan kapor badah ka jing ya lanti juga jing seng samla ngi donru ya ka ka project bagata kalong ka school hangta he ka snong mairung he ka bakarteng ka mairung he UP bad LP school Bata kajengnya jong kapor kan ka school kalang ya nak wigasnem sa wigasnem. Bad lain ang don kamru banang pen baha. Ha kajengnya lunti jong ka school. Mat kumta kajeng isang samla. Ka laidai. Na kajeng dawa jong kapor bandon no ya ka building ka batmai. Nakamta kan ka school namar ba ka building ka mamunswa. Ka don ha kawai ka jaka. Bad mental ha ban ra pat sakawai pat ka jaka. Ha ka balaha ban tei ya ka building ka batmai. Nakamta kan ka school. Bad ka jinglut nakamta ka jingtay kan ka building. Kalong sanpu arlak. Bad ngisgo kemen ban yathu hamat jongpi. Ba lala ban pendap ya ka ground floor bad ya ka first floor. Ha ka jinglut ka balong ar paulak. Bad kiwai pat ki benta. Ki badang sa ka jingtay. Ki ba ka jinglut kalong sa komba life arlak ay.
Badling ba kani ngis ngau kumen bakum ka jing seng samla presbytery kidan ki para banged. Bad kinong kershan ya kas school. Kajing kershan ya ketulap jong kino hikai. Kajing kershan ya kejalan kam jong ka school. Nagawai ka por. Bana kaliang jong kajing seng samla ngidas ngau nagam ta ki para banged. Kibalong kinong kershan. Hakabakum kajing seng samla. Ngilala ban penyak syaprang ni ka school. Bangi penpauru kajing sengongo nangam taki balang ke bahpo jonga presbytery. Kibalayak snok tilang. Banyak kershan ni kan ikakam. Bana kaliang jonga jing seng samla. Ni penpau tang kajing sengongo. Bara kajing duai bau bleu nang ikerku yapi. Ki balang ke bahpo jong ke presbytery. Mereka kam keempat kut hangta kadang ya saprang. Hakabangi dang la ban pendap tangkumba 90%. Bangin kot syakata kajing temu. Badleng ba jong ne kapor. Kom ki khon samla hapo jong a presbytery. Ki babon hi nap deng jongi kidang degi khana puli. Ki bangi dang don kam bad kidang syania ya kejalan kam jongi baro. Hapi ki kimi ki kpa. Ki balem da don ba pi ki kimi ki kpa onum don presbytery. Bad onum don ru jingka jingi seng samla. Namar kata ma pi ki kimi ki kpa pilong ki trai. Jongka presbytery. Ya ka bamangi ki khon. Ngi kimi shepi. Ya kejalan kam jongi. Bat kum talang ba jong ne por. Ngi kerpat daga bas ngaurit de daga ta jong pi. Ba kum ba pila ju ya kershan ya ka kam jong jingi seng samla. Ba pinang ya kershan ru. Ling ba ki jing ai ga jong pi. Daga ba pi no kelut sya ka kam. Kanang ba ka jingi seng samla kala ban pendap. Ya ka ni ka jing temu. Nagam ta ban petulun ki kam ka jong kon ran. Hakasla jong ni ka porthai. Bad ka jing elap ru ya ka gospel. Bad kum ta lingba jong ni ka por ngakhot bat ngayawe nagam ta jong ilang baro. Kat ki badon ha ka ni ka por. Nagam sim ka pakelun. Dongin dia no sya ka kam ka jong blai. Nagam ta ban penya saprang ya ka kam ka jong u. Bad na kaliang jong jing seng samla ru. Ngilong la kloi. Bad ngidap da ka jing kemen bad ka jing skobha. Lada don ki para banget ki bakwa ban ai ki donation ke jong pi na kaliang jong jing seng samla nginjin dalas ngo kemen hakaba pias no ki temlem lingba ki jing ai jong pi lingba ki donation ki ba pinsapan poi lingba ki nongkit kam dementa ngin yo ban pediang no i ki jing ai ngo bat kat badang pediang i ki jing ai ngo haga juga por ngin yo man yo sngo i ki jing roi kerpang na ki ki sautuli ki choir. Nakajingi seng samla balang presbyterian Maulendep, kajingi seng samla balang presbyterian Lumkshat, naka senior si society Lumsiap, bat naka standing choir jong kajingi seng samla si union Silong Rilum presbytery. Bat kat ba ki volunteer kinang lumi kajing aingo, kini ki choir kin nang ai kajing roi kawai hadin kawai pat. Bat hadin baladep ban lumi kajing aingo bat baki choir kiladep ban ai kajing roi kerpang kajong ki. Ngan sa sngob ha ban khot hakani kapor ya itu memsan em khar kongor i bolong ru moderator jong ka Silong Rilum presbytery ba insa dwai pen kentang i kajing aingo
Jangkani kinik sa
Shine.
Nghi đuôi. Cục ba chúng yêu hợp neng utrai cho kim met bắt kim sim chúng yêu. Ngi ai me ka borom ngi ai me ka jungu oble. Nama ka jung baha ka jung isnei ka batap ka slay ka jome. Nama kani ka jung isnei jome ka utrai ka panla man ai biang hangi ki khon jome ka ne ka wei pa ka sngi. Bangila panla ngi ko kandat kat ni ka sim ka bakodor. Bangila bandon ka ne ka jaka ka ne ka lempung ha bangin yo oble ban shakri ban mani ban pan khrau ban kan tiu nam ni ka tang ba im ka jome. Ngada ai ngo me ko pa ka jing shakri ka bamela don rangkat. La dok bastang jo ne ka jing shakri na dok ka jing pule. Ka ten jo me ka jing wai wat ka jing wai jaro ka bangela yo lamba ka ne ka por. Kita long si panta ko kandat ka jing ro ka jing pan khrau ka tang ba im jo me. Ba ka ne ka por ngi sngongo oblay me pala ngi bangila bandon pat ka ne ka por si chen pat. Ha ka bangin yo ban de shakri lam bat ki khon samla jong ka presbytery. Ka jeseng samla si Union jong ka chlong ri lom presbytery. Ho ngim la khan ban pau ju songo me ko trai ya ka jing lam ka don rangkat cho me. Bat ki khon samla la ka jong ka presbytery. Nado ki nong ket kam ki khot jong ka. Bat ki committee ka prepare ko trai ka ba mehi malayalam ya ka na ka wai ka snem ka wai ka snem. Bat kum ne kum ba ka long ko trai ka dei na ba me don rangkat bat ka. Bat lembaga ne ka por ngi dwai lem sikinten ko trai ba me no kenya ka jeseng samla. Manangkar khu kenya ka lembaga jing ya linti jong ka. Tak pemenai kenya pa jong ka apa yang jong ki nong kam ki khot jong ki committee ba prepare. Ya ki jing start ki jing champang ka ba kilapan yo na ka ka ba kilapan don. Bat kham tam me ki jing start champang ka ba ka blai jo me. Ba kilapan phai che me ban wa ka khamat jo me ko trai. Menyalam kenya ba ki khon samla po la ka jong ka presbytery. Ba lembaga ne ko por ko trai ngi pan pau ju songo me. Lembaga ni ko por bagi kon samla ki don manya lumlang manya shakilang me lembaga ni ki jing ai ke ba lawan ra apeng jongi lembaga ni ko por hoi ke jing thmu jing ki kon samla jong ka balang o jong ka presbytery ko knat ni ai ngo asisa ko knat ba hapau ke terpeng jong ki ko try ki ba ki kit ya ka ni ko project ka bag ban pet ya ka school hang te marung he ya sngo pan sngo lembaga chairman jong ka ko knat ba ia ke jing ya lenti ke jongka bat nam tak don kam ru ke jongka sisa ko trai ke ki khon lapan kongo ke kam jong me ban ngi tip ko kandat ba me tip khamba ma me ya ka ek jon ka bat kan kom no ban pandap ya ka lembaga ni ka por lembaga tau kom ki khon jong me kom ki benget jong me ha bengi don nang lembaga ni ka por ngi wan ko trai ban wan ra ini jing ai ka bangi la yo ban lum lembaga ni ka por to ai ko kandat ba ka ek bengi la yo ban ai lembaga ni ka por lembaga wei ba ko wei ka ti ki bengi la yo ban no ha ka ni ka por Kanda long sisa ka ba mi yo ban kar khu me khnang ba ka jing thmu jing ki khon samla ba kana long sisa ka ba job me oblai ba men ya lam ki lam ba ki por baro ho lam ba ka ni ka por ngim na khan da sngongo me ba me pla ken yangi si sen bengin yo ban don ka ni ka por ho ngi ai ngo ka ni ka step me le yo ban don rangkat bat ngi lam ba ka ku bor na ka tien jo me lam ba shaki jo me ban ngai ka long jing kar khu yangi ko try baro ki bang yo snow ba ki ba don ka ni ka step ban yai ngo pat email lam ka ni ka pos se sen pat ka ban malawan lam ken yelo jong shaki jame reverend a nongbri ban don na pleng jongi ko ka lam ba ka ni ka por ban ai ya ka ni ko bor ka tin ko jame ko mel don kat balo jong shaki lamba ki po baro ka jing shaki lamba ka ni ka por ngai malawan lam rangkat lembat ko bor ka jong me lamba jong u ba ko bor ka ba undan pan pan sngo lamba ka ni ka por ko try kan da long sisa ka ba mangi ya bangin mi lang ni ngin mi thli hin ngin bi rangkat bat ko bor na ka tin jame kham ta me ko kanda ha bangin im ma ki sngi ki ba ki sngi ki por ka ba ka parthai be ki jung bor jong ka ki le ban pathame yangi handai kum ki bengai ni ai ngo bangi don ma me ublai balong na ap lang bat ba bat ba ki chan bor ki bangin nang ublai ban khme champion pet chami bat tang sami bat ki e baro ka bangi syam ya kendo ka jing lenti ka jongi men nam e no kenyangi karpang ya ka jeseng samla oh lembaga ni ko por ngim na klem na wai sikin tien ro nam ta ka balang hang ne lom siap ko kana ka bala penong ngi bangin ye lum lang ha ka de ka cika ka ba itna ha ka bangin yo ban ya sem lang ha padeng jing bet ke jing biang ni sngongo me ko tra ya ke jing khu jo me la ka jong ka balang ban ngai man be no man ngar khu ya la ka jong ka balang ko kana baga nang la manang ya chaprang na do ki nong sarai jong ka ki khot ka committee balang bat ki pra ngai be baro ban po jong ka baga na long sa ka ba me yo ban kar khu ki bagi nang la oble wana ai shakri ba bhatam me ban ngim don ta tien ko trai ka ba man kar khu bagi jing kar khu jo me ken yo ban dap man slei ha ga jing im jong ki ho lam bagi ko position i wan man ai ngo me ko kana
bapa lamba kan ke por ban nganget ko na to ai ba kan ke por bangin mi tang ne ke yeng na kan ke jaka ngin mi thali ko na hande ngin mi rangkat ba ke jing ko khu jome ba kom ke banget jome ko trai ngin nang yo e ke por ke jing lam mi ke jing im jongi kham tam e ko na man shaki me batang me kat ba ban ibet man sa e yangi hasla juga kendo kaburam ke jungulut ye me batang ye me oble tos ngau tos ngap ko knat ik jung dua jung ida ba mapru iki pop ki palat ken kang baro ka bagi jupan susi ka mon jame na bagi geteng ka bem geteng bedon bor jong tra nong pat imbe it jong i ujus kes idwai amen. Niai kublei kini kisau tuli ki choir ki balaai ke jingruai ke jungki. Bat kilong ke jingruai ki mai mensiam ngi lemba jeng Singapore. Bat ngim don kentian bangin ong da kumai bat rai tam bangin ong kublei shibun na kam da jongpi. Lali ban pelut ya kapor da ki benai bagi dik tayo. Ak ba pi pen kre ke jingruai. Bat ublei unang ya kerku ya pi. Baro sau tuli ki choir ke jing seng samla balang presiden maulendep. Lum kshat ka senior society lum siam. Bat ka standing choir jo jing jongga jing seng samla union Chelong Rilum Presbytery. Lingba juga ni apor ngila poi sika benta kaba ngin sayo sngo. Ya khobor nak tian ke jong oblei. Bat ngi sngo kemen bandon hapdeng jongi ya Reverend Enong Pri. I bala priang ya ke jing penbet jongga jing seng samla Presbytery. Ba in a ya ke jing keren ngak tian ke jong oblei lingba juga ni apor. Pastor haga jing lang perkat kam menden keski. Nakaliang juga jinga seng nila pediang nya pi kemuwei na ki visitor akan ika jinga seng patba ka basah bu khandai jonga jing seng samla si union Chelong Rilum Presbytery mantaka snem badleng ba jonga nika poro ngi pediang sungobha ya pi sa sisien rengkat bad iparlok i baywan ni senran lem mat pi bad kumba ladwai ba ublei unker khu ya pi hakaba pinyo ban sam ko khobor nak tien ga jong ublei Maka long ruka bor na kapta jongi kum kisamlah po jonga presbytery badia upai lang jonga presbytery hi baro kawai kum jing pen yutho I Reverend Enong Pri menta ilong vice chairman jong ka jing seng samla KGP not sabngi badi ki waipat ki jing pen yutho gan sania hi pastor ba insale ya kata bat ngenya poi no sakan ka benta hakaba ngenya sno tilang daga jingruai ka ba sispa lai husan ka number jingruai ka ba sispa lai husan Atau keren bajam nut Jisu kiktian jong melong umso gimbala penmi ka jingsuk ka badab da jor baro kum tu burak lai teli ki dekhot bad hadin gani ka jingrua I pasor in sasim yal ka jong benta Atu kren bachem no Jisu kikten jong melong umso kibala pen mi ka jing so kabadab da char baro ka jing sa Jing pen long, jing pen shoi do bat bab, ha jing sa was no pa chong me, ki jem chai jai ki du ko, ki ba. Itenat ki babang ru chong prtei la nu jor ba jing sawa ki ten smor ka jing map ei Ein snow jing sawa jong me Kajing sawa badon bor Hapo chong ha kadot not ben mi ching
so kabakor ong hangat ba melong chonga ong dakat tin kabashai to pendo kaching arta tin gran hanga to gran atrai ai ngan yo snow ka wei kak tin ka ba mi na boneng hi ki jing shep ting ken ja chil nom ching sok bam chil kot kan mi. Reverend Chairman Bayalam Yagani Gajing Seng Pastor Pimolong Ibalongru Chairman Jongka Jingeseng Samla Shilongri Lum Si Union Ki Nongkit Kam Ka Jingeseng Samla Si Union Shilongri Lum Presbytery Ki Pastor Ki Balong Ki Kepa Seo kemen Shibun Don Pastor Nyauta Balong no hikaya nga kanigopor Balong ru ki hinmen berkipara agajing syakri yakakam kajong ublay Ki dekat ki delicate rangkat baru pajba bala seuspa jong ublay Ngapan pau kajing ay kublay yapi baro Aga kerteng kabat don bor kabam jisa job. Kajang uturai baru nong penim jengi Yesus Kristus. Sengau kemen sibun kendo pastor pathau. Ibalu jia yat teng ya kirunti klau. Kendo ru pastor Shabong ibalu jia trailem. Haka presbytery kabangangadon hadu mentah. Nga laong yang aban wanra kajingai kublay. Na kajaka kabangangadon na ka presbytery ka district kabalang tingi kibetrais ng kandong imyaong na warngiya pejbun balang. Ngawan na karilangam presbytery kanong Karay district. Aga district kabangangadon ya don laingut ki pastor. Bania tray menta hakarilangam presbytery. Kaying gasem ngadan hanong stein. Asngaw kemen sibun bania don rengkat bat pi kum kajingeseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery. Hagan kajingya kendu kabasop khandai. Ngai siong ye pastor Sherman la dengan kum slam shibet sa shipajut na din mo. Yo nga Ni kenong-kendong kam keren slam buat sengawi ai. Teladang akum slam palat pinang turu surakti mo ratang iwai ar labiang. Ngadap na kajing keman ban yadon bat pi. Bat kajaka kabangi ngitray kidang don kibayat kejat. Kidang don ru kijaka kibalaya light kali. Bat kidang ru kijaka kibangi haban yaj mensengi nama yaj mid ya kenduk hati. Kata kerja jaka kaba ngingiyaj. Hakan ega snem shua bengan lek syaga distrik kaba idon pastor pathau menshua ngadang pej yarap aduk menta. Lopun sekretari balang yang uang pastor wat numwan menmet. Wan mensengi namar baki don hati. Ngaku ngu ia kata kajing ong kajungki. Ngalek ngong sekretari ngapat ngaku ayo iya ki hati. Pikwayap, ngong ngaku ayo i mday ngaku ayap.
Ti ki ayat kita ki hati kum basau phau telitam. Ya yang na jerong lum ban ya pet ya ki internet sya. Ong ta perlok pet se ke jing internet ke jing perlong blai. Ong yu hati bam kabar pi ong kum ta li long sono. Ong em. Sene salang kha jong pium juan kiu hati kiu lum. Uyat na tham. Kata gadai ke jing yat lenti ke jong ki hati klau. Hakilum jing tep ki ba ki briu ki ya tep briu. Sene ki snamot ngi hap thung ding kwai na marba hapen mi jing ai ngo. Deka ya per ba ka jing trei ke jungi bat sene. Yala persang ya kini kilat baro. Bat don ni wei temen besan ni baong yang la sisa gadai ka lum jing tep. Tang bala ban ong ru ke Eden Garden na marba pen mi kwai. Tai long jing pini thu ki bakhandiat ke kwa ban ya thu ya phi. Tongin ya phai sakaktin ublai banam ya slam. Ngalajit ya kaktin ka jong ublai. Nadu ba secretary la phone yang ngam tip hiru nang no ya yo number phone. Ngala penlet ya ka jingmot ngaduai ka ka bangan keren hakan ka jing seng. Mensem jong ublai pasat ya ka wai ka dekhot. Ngan pule nadu ka balai hadu ka basan. Ngan simru katukat ni nakini ka dekhot pemarjan. Kata ka pangila ban syam nagasiti baar siginong korin. Kibadon Bible te kinya pule kibamdon naginya sngap hama. Kalanong ka basipau ka dekhot ka balai hadu ka basan. Kanong rim kabangkwa banbo hakane kapor kalong nakasiti baar sikinong korin kalanong ka basipau dekhot lai hadu san. Namar langi yaj hakado. Ngemiale thma kat bakum kado. Namar ki atiar kata ka jing. Kimlong ki bakan jado. Henrei ki badonbor. Da ublay ya kepala penkelon ya ki kot baskem. Da kepala penkelon no ya ki jingmut thala. Bat ya ki jingle kraw baro kapa kentiu yaladi. Ya kaban yale. Ya kata ka jingtip syapang ublay. Bada kapa pendem ya ki jing perkhat baro. Haka jingkongu ya ukris. Ublayin kerku ngini duai. Kukpa jongi bahabeneng ya ingu yeme. Namar kajingnya don rengkat ke jong me yengi kum kajingnya seng samla jong kesi union silong rilum presbytery ke besau pukandai. Idon mentahang ne ban sngap ikaktin ke jong me ablay. Sekri jong me ulong tang ubreu. Ubakren ikaktin ke pemayan ke pemlak syempang ke jong me. Topen red yalau jong usyakri syaki beritam. Nang baka buram belai jeng mekan pau belai. Duai kan rat men kerku ya ki benta baro ki begin sepen sengau. Long kamon ka jeng me. Ben im thamai yangi. Shem ka buram ni ai sheme. Kerteng ka jeng Jesus Christ ngipan. Amen. Sachisin pen pau ka jeng ai kublai ya pi baro ki prabangai. Asyawa bangin yaj siya kani kakubor. Nado kinong syarai jong kabalang. Pastor kita men basan samla. Hadu ki khun hab baik kilong kimilong kapa. Tung ini yaj. Ya kani kakubor na kaktinu blay. Kabenta kabangang alabu hakani kapor. Kadai kathma jong ki jingmot. Ngamtip langi ya sengutanat na em kata. Ngini persang banya yat ya kane kat dekat nekak tinu blai. Halor ka phang pedeng ka balabu hakane ka klipmat. Kathma jong ki jingmot. Man kesengi habangi khi na bathia.
Ne shwa bangin lek thia. Ki jing perkhat jungi kim juja thai. Kayai telun nakaway kapor sakaway pat. Nakaway ka klip mat sakaway pat. Nakaway ka minit sakaway pat. Nakaway ka kanta sakaway pat. Nakaway ka tayaw sakaway pat. Nakaway banay sakaway pat. Nakaway ka snem sakaway pat. Kinikim sange. Langilong kibaduk na riuspa. Kajingmot kayay. Langilong kibabit na kibastat. Kajingmot kajing perkat kayay. Langilong na nung kendong na nasor. Kajingmot jing perkat kayay. Kalongkum kamasin kadbaubriw dang penenkam yaka. Kine kijing perkat kijongi. Kane kajingmot kabangingidan. Katelun nakapor syakapor. Kijing perkat babun kat kabangala ban yakendu ki kat tu kat ne ki long kami ki long kpa. Teng ki don ki kubor ki basngau tenat. Bat teng don ru ki kubor ki basngau diau. Lada bit ki kun ru kijing perkat ki tenru ya ki kimi ki kpa. Bat lada start ki kun ru ki tenru kijing bat perkat jo ki kimi ki kpa. Namarham perkat ya ke bansawan na ke benta ke jing im ke jongki. Lada beach ngau du nong. Lada start ngau sitam. Namarhap penlut pensep ya ki. Tip hiamat nem kumta. Ngau tres kendong ya kendu bahai kita ke jing Nang ta susu. Lada di kian ulok. Kaying kasem kam sengai. Kalau kasir. Kita agak perkat ki bangingi ya kendo. Nang ta susu ka bakam sngau tenat le se na ka benta ki samla. La de yo kurim ki khunro ngi haban perkat ulok ubakumno. Nang ta la da yo kurim ki khunro ki kimi ki pa ki perkat kai kalawe jom kini. Nang ta susu la da syong kurim kena kataru ki jing perkat ki tendong yengi. Ngapa terus nong kendong teng hapen ya thok sulat salit na kapokso. Kejing sisa kata. Nang ta susu lada syong kurim yauro tip dang yo kunem. Praktikal kan mdai ka teori. Kita kejing perkat ki tendong ye kejing iman kesengi. Kam tam ki kimi ki kpa. Berapa ngat pe kum ki kun samla. Senungin ya kene ke pateng ke pementa. Kine ki wanten ra ka jing im ka jing iman ka singi. Upol utho ya kene ke sithi. Wang ke jingmot thala. Ala yolat ban lek praktikal hakaway na ki mental hospital. Kan sepang ke jingmot demo. Mental hospital. Habang ipoy takajaka, kini kiba syak sumarhang tu ki ong yang kibit. Ngiru ngi ong yang kibit. Don tawai perlok yang asime kini ki keno yang bit. Don salai. Kiru ki ong yang kibit, ngiru ngi ong yang kibit yung ong liakan du para babi telaya biang. Dai. Tika tang baya kendu para babi hilak bani yat kam. Da kendo pergi bos start Upol tho ikane ke sithi hakasnem sanpusan CE CE Union Common Era. Uyos ngeo ki kubar bakasnong korin kalas dang ban yatmon halaga jong karukom perkhat. Halaga jong karukom perkhat ke jongka. Haswa kane ka donru ka jing ya pherjing mot hapdeng upol bat kinong korin. Upol wong kumni. Wengno ya kita ki jingmot thala. Ukunto ya ki bakin long. Ki bapediang sngau bha. Ya ka jing ai. Pikine kinong korin ki long kumni. Kinong korin ki don kata kemensim sngau sarong. Ki sngau start. Ki sngau tiplot. Bat kat makium don ka perthai.
Tak kajing perkat jong kia katu kapor. Te upol itenat kan ya kani. Bat namar ba itenat. Uyo sngeu ba utitos uan ya thu lenter syapang kata. Utho ya kani kesiti. Baru kuah bikin pai show blai. Kitab Proverb ongkum ne. Kajing sarong kalai ka shua kajing jat. Bat kemen sem kajing sngeu mai shua kajing kelan. Awa pai biang siya kanika pedeng jong kanika jing yaslok ha kanika puar. USC bakot wong kumni. Katma kanika jing start. Jong ka jing penjot. Kanika signs of destruction. Katma kadai ka jing yale. Kabaw mla ban tip uay uban late no but uay uban sa. Habang ia keren syapang kena ke subjek katma jong ke jengmot ngihapan kali gai katma. Gai ke jengmot. Ngatarai katma baru ngitip. Kadai kajaka jong ke jeng ya snam. Kajaka jong ke jeng peniap. Kajaka jong ki kam ki bashir khai. Gai ke jengmot pat. Ka jengmot ka kedeu ya ka benta ka basyapo ka badai ka jakasyong ka bor ngauto ka jongi kata ka ka jengmot ka jingtmu ka mon ka jingjit ka don hangni ka don ro ka jingya jan bat ka do nut. Haba ong kado nut ni ong ru kamansim. Bat nakabanta kani. La kadeu ru haka ktinu blay. Baka long kabanta jong kajing pamiap. Bru yap kamet. Kamansim ju yap. Kamet talalik bu shalom kamansim lalik pa shu blay. Haba pule kakot. Kadon kawe kakot kabanga pule. The human soul in a world of the neurological sciences. Labataya hakaktin Hebrew nepes. Kadon kajing yajan jong kana kajing mot bat kamen sem. Latapin puleru hak kitab Leviticus khat nyau sipau. Ar pulai lai pau. Kumjuru naga sam spa san khat pra. Ka kren siaphang ka jengmot ka jong ubreu. Kabadon kajinya day, bat kadonod. Tangin ya kami ya kilai teli kimat lengkot kat bala hagani kapor. Kabanengkong kabangin yo pan ya keren hagani kapor kalong kinong syun jingele tamo. Omla pan ong katma lada don nong syun bat no ngini le. Bat hangta hangno ngini ale. Habaya keren syapang katama kidon kinong syun. Haban yada bat haban yaleru. Kadon katama jongi bat kinong syun jongi kimlong naga jong kapertay. Kimlong naga jong kado bat kasnam. Ong kaktino blay. Upal hakasiti siki Efesos uang kumni. Nama kajing yale jong ikam long ya kasnam bar kado. Hendrai ya ki hima ya ki bor ya ki nongsen syar perthai jong kene ke jingdom ya ke jing baman makan jaman sim haki jaka beneng kata kade katma kabo pol Ukraine hapadeng jonge une upaman udon ya kadur kabangimla ban yui. Himut syaitan day tu bami ireng. Wasya yui kibreu. Syaitan ulang hakaman sim. Day hangne bo jisu keliu syaitan syanomelay. Ngitangimla ban itu.
Namar kata upenlat jingmut kumno ban penjot iki jingmut ki jongi. Bat ki jingmut jongi ki kelalong ki madan thma man ka sengi. Ki madan thma jong ke jingile. Ke perkhat perdany. Kamon kamtam haga jing im jong ki khon samla. Dan kam ya ki samla ban long ki riu yale. Klem jing yale don bainong. Klem bainong don burang. Aban yale. Hakane ka thama udon usaitan. Barune usaitan barabor yeng nakmat. Ladalayo ya kabor malu mala ulayang nakmat. Nangkong usdang nadin. Bat ki jingmut jongi kau dai ka madan yale usaitan udan ni ka jingtmu ban job bat ban yo sensyar ka jingim ka jongi ban sensyar halor jongi balada ulai yo ban sensyar yangi bat anda habala krau ka hima jongu an yale persya wat yo blairu ladang yem perkhat bha dai tang usaitan upayale persya ya ublay. Ngiru ngin yale lang. Siya kata katma persya ya ublay. Kata kada jing im samla ka bai kendo kini singi. Paralog samla dan kam yang iban syem ya jisu kum bangilong. What up ngan kelak hamba ngimla. Habanda lek na kapertai ngimla ban long hamba. Yaban perkhat bahai kani. Bang Yesyam yau Jisu. Wan penem yangi. Bargin yo diang ya ke jingmut ukres. Ke jingmut ukres kadon ha ke jingmut jungi. Habalayo ya ke jingmut ukres. Kamut bang yo ya ke hayarai kiu Tang bang yo Jisu ngimut ban yo ya ke hayarai kiu Nimtula. Ublay juai yang ya ka higher intelligence questions mengila ban jubah blud yang ida ka weipat bakata karukam perkhat jongi kabasuk kabapalai bat kabadap de jingkemen sudah kata kada jingmut ukres haka jing sisya lapan yangi namar kata kathma kalakut no bat ngim don kam syu ban yale yaka upol uang kumni henrei nga syapting upol uang ya kana yaktin henrei nga syapting yo pa kumno ro kum uta upsen ula syukar ya kaim dakabut sianti boman jungu bakum ta an pen ut plak ik jingmot jongpi nakata ka bachi sertap mensem bat kata ka jing sngur ka bahau kris kane kamot bengidan kam ya ka jingkhot ka donon syaitan uluti ya ka jingmot ki jongi karap ya ka jingmot jongi kanang ba unyo ban yalam ya ka ka ba udon ka jingtmu ban le. Parabangay bayit kum kikon samla. Ngasngaw tunat banbu ya kaway kakentin. Kadai kakentin negatif tang bakalong positif hagan negapor. Ublay ru udan kajing bisini ya kajing yajmon ubreu. Ngasngaw tunat bahay kini. Kinong batay kaktin ublay bakane kajing lang jealous kajong ublay. Ya kajing yajmon kajongi kadai ka positive context. Ya ka pamangi ngihaban perkhat bunsin ya ka. Adang yajmon klam mau. Sengaw tanat ya kata. Badai hangne teng-teng usumpat. Kajing bisini ublay kapan mentoy yangi. Baginiyo ya kajing yada na uhi. Omtang ublay. Kikimiki keparu kibisini yangi. Ya kajing yajmon klam jingmot. Klam jing kermen. Bat namar kata. Ki ayaw ding sempat. Bangin tebreu. Parabangay bayit.
Upol upu ya kan jing penia seriem. Udan ka jing angnut. Baki nong korin bat manga mafi. Ngin long kibadap dau mensiem. Ujong ublay. Usoitan utip. Ladau yo ban lute ya ke jing mot jongi. Ula ban pen paidin no na ublay. Kaktin ublay ka ongkum ne. Te utrai ulio i. Baka jing le boman. Jong ubreu kalak rau haka pertai. Bat bakata ka jing temu baro ka jing perkat ka do nuot jongu. Kilalong boman halaka sengi. Genesis nreusan. Ngidon kam ban yada ya kana ka jing mot jongi. Ban laj em. Ngidon kam ban yada ya ka. Kenang bangin laj em. Na kana ka pertai ka bakum kane. Ki jing mot jongi kilong ki ba kordor Kilong ki ba mentoy hak madublay. Tang usaitan ubakwa ika jing mot ka jongi. Ublay ukwa kumjo. Ban pendon kam ya ka jing mot jongi. Nakabenta kaburam jongu. Ublay kwa ban penyad ya ka. Ublay kwa ban nya ya ka. Haka jingem ka jongi. Bahkan long ka jingkerku nakabenta ki waipat. Teng-teng iki priu ngi perkat ya ka negawai. Ban haka pertai. Ngi perkat tan ya kamalade. Ngim ju perkat baka jing jongi kan long ka jing kerku ya kiwai. Bat kan teng kapan bakalan ti ka jing ka jongi. Tongin duwai bo blay un ai ngi jing ngau thu sapang kane. Baka ta ka jing ka bangingi don. Kanum long shu ka jing ka baklem jing mot. Andrai ki wai kin mat jing kerku na ka jing ka jongi. Rabangai bayi. Ya kane namar kata ong upol. Nga ong bat nga pala hautray. Baphinom yatsyo kumbayat ki gentil. Haga jing thala ka jing mot jongki. Ephesus saw khat nyaw. Ublay uklam yakren bat ngi da ke emotion. Uklam yakren bat ngi da ke emotion. Yakren bat ngi haga jing long tibreu. Haba blay kwa ban pan kala yangi. Udah pan kala nengkong. Ia ke jing mot. Dan ke jing ya seng ke pan syong shet ya ki khon samla. Haki ne ki singi. Bat karwai, bat kaduai. Lai sau kenta klem syong. Dala kelon ong layo mensim. Long. Kabalang jongi kahikai yangi. Bandan ya ka order of service ke batikna. Panihaban bot ya kata. Barabangay baik. Ublay uthaw yangi banlong ke batibreu. Umthaw yangi ha ke emotion. Ka emotion ka don la ka jong ka perbu bakaday banle. Hanray ha ka jingeday baru blay. Ngimday banlong emotion. Lek siya beneng daga jing tibreu. Lek siya dujakru daga jing tibreu. Kata ka daga jing temu blay. Om dan neutral. Siya tay bat siya ti. Tang babaroar habyad daga jing tibreu. Umday ki emotion. Kabenta ka baar. Ka jing telat kalabdien. Ujo buang breu balakha naga breu long ubakhandiat kisingi. Dap ka jenjar. Dap ka telot. Halaka jong ka bor ngilong ki batelot. Kane kamet ka bangikup ngipong ki jingmut jing perkhat ki jongi. Kilong ki batelot Kilong ki batelot Banbu haka jingmut ka babay. Ngiem haka do. Namar kata ngi yasyam mi ka jing Ngis ngaw bu ko. Nedu jing kermen. Wan lap ki jing pang. Ki jing kelumar jingmut. Bat jing artatin. Abang ilong Kristan kamut setia. Bang ilong ki balait no na ki jing
Kijing ma, kijing bom sengan. Ki ap yang ini. Bat kijing yale hi kamut ya kadok. Bat kane kata kadok ke pengikup. Kamla patru ban ya klat na kemensim. Kat bengi ngidang terikam. Ki adon lang haju. Kat hama jong kijing mot. Kadon ha kijing yale persyak. Ya kibor syaitan. Bat ngimla ban lek salak mangi. La datang na kejingmut kejengi. Ngimla ban lek salak. Ngimla ban lek da kita ki ba kejingmut kejengi he. Kaperkat ban job yo syaitan em. Para bangait bayi. Usaitan udan la kejong kaplan. Udan la kejong kejing temu. Umla ban job ya kathma kejong kejing mot. Da kejing nang jing snat. Himot bapas PhD unlike na kejing pensoi em. Ki bapas ya kerdan jing pule baper ki like na kejing pensoi em. Umdan ka educational qualification kapala ban penlaj na kejing pensoi. Umla aru ban job yaka da kalenti jong kaan. Kitiar thma ki pengiale. Namar kim long ki bakan jado. Kim yadai ai ru. Bat ki lenti jong kaan. Para bangait bayi omla ru ban pensenge. Ne pensuki. Ya ki jing perkhat jungi. Da kita ki lenti ki bangi ngalaya keren. Omla ru ban job yo syaitan. Da ki bangi pen scam mi ki saudong saukun. Jong ki jaka ki bangi ngidan. Kajing nang jing start. Kaan bar ke jing scam jong ki ki bangidan. Baro ki dai ki kam kedok. Dan jing ada ye bat ban perkhat khia sepang kini. Kine baro kilong ki jing ayu blai. Tehen rai ublai entertain. Ya kita ki jing pendep jongi hagadok. Dan jing ada ye ban perkhat khia. Bat kawai ka bangi kham perkhat khia kalom. Lada kine baro ki ki bangidan. Ngila yo ban pensyong nongrim. Hakan nongrim blay. Kata kadai ka badan kam yangi. Kajing nang jing start ka an ki jing scam jong ki baro. Kilong tang keserngio. Haba ublay undan badngi. Bon kinoyalap hagine kisingi. Kiyalap dagapapan syapting. Nga ngalap ule bahaya kisaw tuli ki gospel. Nga klam siyam ka wayru bo Jisu pan syapting. Nan sidukhat ru bo Jisu pan syapting. Jisu khot yang ini daga jing e. Upan khia daga jing e. Upan kot daga jing e. Upan pet yaki pamarla daga jing e. Dan kano daga jing pen syapting. Para bangit ba e namar katangi don kampan perkhat yakani. Ki jing pen syapting kim dai ka kam jong ka jing long mensim bangi ngila ban syam yo blai. Ngimla ban syam yo blai daga jing pen syapting. Ngila ban syam yo blai. Daga lenti jong ka jing e kat kum ka ktinu blai. Ilok para bangit ba e kam tam ki khon samla. Ngiim haka por ka bakum kata. Ngiim haka ya ka ba e. Sibun ki wan ban tenru ika jingmot jing perkhat ki jogi. Teng wat kaktin ublay ru lengba ki kat tu kat ne ki pen bakla lenti yangi. Dan kam yangi ban lej pai sa kaktin ublay. Wat ya katenrai. Wat na ka original text. Kepada kaktin ka jong ublay. Bat hang tangi la ban yeng yale persya yaki boy tap usaitan.
Kasngau tenat pan pule ya kakot boto US Maxwell. Your Bible and you. Hakane kakot uto sapang uto uksuot bapet sipor. Umi no nakatuka yeng. Uday uto bakala refer ya katuka jingkali ka po Jisu kali ko setan siya na melet. Kung nga suyat kay hakine kita orang kiang. Andala wat jakasa hangno kram siam. Hadin ulit pai biang siya kaying rim. Uwan rasa nyawot ki paralok. Nyaw. Haka Bible. Dega completeness. La download barok kita jing snew how to nyaw. Parawang ay bihin. Ladang ipule minat ega ketien ublay. Suki. Upet him no setan. Mlak banyang. Don't lightly ki sinjam panangkong jong kajing im Kristan jongi. Wan tu sta jing yeseng. Ule minat kaktin ublay. Duai. Kita yangi banle. Ublay judawatan na kini. Tangkine lightly. Go ki khun samla jong kabalang. Ni syapting yo bo blay don syabar ka jingim jongi. Khot ngayawer. Dongin wan hakmat ublay. Da ka mensim kum ne kum bangilong. Padu blay unyo ban penthma yangi. Dongin ya pai khendiat se eden. Kinong syam jenjar panengkong. Ka em badu Adam. Ki syam nengkong ya ka jing kelumar jing mot. Pinlap ya kata. Nada pin pule bha. Kadai ka jing syam ka bak pen kthakhle nengkong ya ka em badu Adam. Usaitan upun syoy ya ka em. Usdang nang no. Lang na ki khmat. Ki khmat lamar kata ki dai ki jing khang ba. Ki ba usaitan uyo ban pen ikwa ya ka jing kat bomon. Rung na kadiang mi na kamon, rung na kamon mi na kadiang. Baro artli ki khmat. Ki dai ki jing khang ba jong ki jing pen syoy. Ya ka ki khon samla ha ki dai ki sengi. Ki ya kendu na kapor sa kapor. Namar kata ko kilok ba in. Kaktin ublay ka ong yangi. Lana kakmat jong may kapentut. Klaw ya ka. Klaw ya ka. Kado jongi katelot. Berabangay. Bat ngim don bor banjob. Iya ka negatma. Ladang iyeng marway. Wat not ban yeng marway. Kabor ubriu kando. Ngidan kam yaw Jesus Christ. Pois kabalay. Kakut baskam. Stronghold fortress. Kakendo baskam kaba upol u kudaw hangni. Kamdan ha kapertai. Kamdan ha pertai. Kahir nang tay sini. Bot Jisu haba hikay banduay buang. Wan kahima jong me. Kiyong ko realize kingdom of God. Wan kahima jong me. Ki Kristan hakorin ki don ya kata ka mensim. Kabalapan kentiu daladi yaladi. Kat hadu balapan long yaki. Ki bom tip ai. Bat kata ka jing perkhat ka baki ki perkhat. Ka kelalong ka jing pendu jing kermen. Kine ki jing long. Ki long ki kut bas kem kat kum ka jing perkhat jong ki nong korin. Bat hapo jong kata ka jing perkhat ka baki ki don. I kum bakatlas kem bahaya ki. Tehen rei kidai ki jing perkhat babakla. Ki jing perkhat bomdai.
upol wong kumne to siemro ya ka jing dakhle ka jing penem haka Bible fareng ki ong ka helmet kadon ka jing mot ka ba upol ukdeu ya ka ne ka dukhot balai ukdeu ya ka khle namar haka khle udan ka jing mot balada ka ne ka jing mot kadon haka jing bom tibreu ki ei baro kila kalalong ki badu ei no para bangai behit kum ki khun samla jong kabalang sianongin yaksa ya kene jing em ka bangi don menta kene ka jing em ka bangi don menta katap ya ka jing em ka jongi da ki ei ki jing perkhat ki bapen bakala ki nongkorin ki don ya ka rukong perkhat ka bahajrong kis ngau bit kis ngau biang kis ngau start kis ngau ruspa kis ngau bakalang karukam perkhat kabala biang pakaya ki kis ngau bakilang ki bapro jabe tehenrei kata ka jing perkhat jongki kila persyang ban pensyong niaru ya ki jing hikai ki jong upol ban penlong suitable ya kata ke jing perkhat ke jongki da kita ke jing hikai ke jong upol teng ngi ki Kristan pilap ya kene ke jing sisya bangi keren ya kaktin ke jong ublai katkum kamon ke jonga kata kamlong ke badai ngi habat keren ya ke jing sisya ngi habat pun pau ya ke jing sisya komba kadai banlong mlaban buri hak maru belai ban namar kata ngimla ban keren ni kaktin ke jong belai hakamon ke jonga namar ngalong tangga jing sawa kubor kadai ke jong belai kata ke jing sengau ke badon haki ke kalalong penban ke jing syaring merau ke jongki kisah kerkut haki kenro kapop bat kamen sem basneu kabayai tap yakiman kapor hadu bakila du no ya ka jinga dai bajan baru blai bat haba umen sem ublai ulai ino kan le ayu kamet kabangi phom upol wong ngayeng hakathma tang baum dai kathma jong kado kitiar thma ki ba upol upendan kam hakajing yale upol uwat nengkong ya usabren commander baru tahu dari utrai jongi Yesus Kristus ngilong ki jong Kristus baru Yesus Kristus ulang uno alam jongi usaitan upersyang nakilat barok ban job ya katma ban penhe la kahima handrai habau Yesus yang hading panah hakal bari kini barok kilaja lentilun kilog bai kinong syun lagi wan, kinong syun lagi tur. Lada ka ding pena ka yang, lada ka ding pena ka don hasenda. Ngilong kinong job ki jong ublay. Ublay jong ulong bakrau ulong bakrau palat ika jing syampang. Kabaka jengmut beriu ka jongi. Ngimla ban kotbor setia, hadu kat no ka jing krau jong u. Ujesu wan sa kapertay. Ban long uno yalam bahak mat naga benta kene kathma om tang ba ulang uno yalam handrai ula japru ki nong shon ke bakrau ki ba long ka bor usaitan bat ka pop ukwa yang iru ban long ki nong job kwa yang i bangin long ki ba sha job ukwa yang i ban long ki nong job bakata ka hima ka jong ublai kanda krau hadu kata-kata. Baka pertai kanda tip. Bangingi long ki khon ki bala seus pa ki jong ublai. Badlang ba jong ngajong pi ki ba im hakane ka por ka pamenta. Ka pertai kan yok me. Ya ka jing seus pa ba krau ublai. Bad bakin yo ngai jiru. Bau Yesus Kristus ulang unong penim. Ngiem hakapor ba Man ki klip mat ngi shalan shop haki eryong jong jing perkat. Don lai teli ki jing bakrau haki jing im samla.
lada don tam na katarum lelei taman kedaulai teli. Kawai ka jing ka bagi samla ki kendu hagi negi sengi. Kadai ka jing pule. Pule ya wat jing start. Dalam start kim ya yok kam yok jam. Kabar ke kam ke jam. Kani te ubah start ne ubam start ru uya kendu jing kumjo. Bakam ke jam. Ban im ke jing im. Kabak hamba barok ngia kwa ya ka. Kabalai ke jing jit kurim. Tarai lada ya persang no bat ngi pastor itu mempesan ke hamba le semua. Ngata ngala persang lekaya. Tamu mdai ban le palat pat. Pi ka jingjiet kurim kadai ka bae. Ka kam kadai ka bae. Ka jingpule kadai ka bae. Bat ki samla jungi ki kendu ya kini. Lada tam nang ta tingam tipsyo. Tehenre kat kum ka jing sem junga kini lai ya kendu samla. Ajo dan teng ha ka interview jong ka school presbytery. Ngai snei. Like kawai kapus kinong apply ko like post of ho. You know an I, you know but pandam I. Kijong ilot. Ka than yang iki pastor ban perkhat ya kabakum kata kapur. Lada ai wei ki la yam. Boy yang ium don be yapet. Lada ai wei o yang ium don be perkhat. Kata ka de kecing keren jo ki bobon. Ngila persang pan le ka bahatam na ka banta jongki. Tehen ren le kumno. Para ba ngai pe tongin bu ya kana ka wei ka jing perkhat. Kat ka bangala ban ya kendu ai. Ki katu kat ningut ki samla kan thei bar sinrang. Ki ba em ya ka jing em. Ka ba ya rengkat paru blai. Kim ju khamdu. Kim ju khamdu. Kata ka jing syam ka bangang syam. Haka syong kha syong man. Kadai ka por ka ba don kam bahaya kon samla jungi. Kawai ka long yeng ki syong lok dang khna, ya syong kurim dang khna. Te ngong ya phi kumbala pen kan mau do ka bas dang sulait na ka poksu te. Kon ki la bun ba yeng. Pa udon sa ka jing melin besneu. Kami Maria poy nga hata balang syutan sayeng ya nak pastor sayeng. Ngaru la syubut kumu beji. Nam tip syuk ay ka panjah kata kayeng. Te Maria poy hayeng su ayo tau lok badom badam batoñ batany nga tengah la ang lengo daheng nang lay esyo. Te may labar ngem bun sin yang nganya tua pastor. Ngi batray sinong gendong teng hablong ramba kuru. Wah, hablong orang bakuru hateng-hateng. Te habakut ngong kinok kong tolak biang la sutho. Te ngap no. Ta tiu tu sha to di sha. Ra iu shabar. Ngau dei shu ban kren hakata kayeng. Lam iu shabar ngai le jat kai no. Kat ban ngai yat lanti yo ban ye kren badu. Bas ngau tenat kalong la orang bak balang dui mentau senam. Kalau ngau ai ngau yo blai ndai. Kita ki ba ka jing im jung ki kendo. Namar karta kampat biang. Pura ka perkhat perdany. Ka jing mot kampat Haba ki jing ki len shop. Kimi ki jing kelumar hajeng. Ala keren sisin ya kani habalang pentor dengan ong biang bat ngan mong su leno ru ha ka ba. Hapo presbytery jung pi. Ngakren ya kani namar ya ladi ngalong kumta. Kini gisamla kiba dan kam la kalong container sinrang. Ya jid da ubam yo kam seto bani imlem.
kajing sisya kata. Samlakan tay pala yo kam te wat yo samla senrang bompat don kam. Ye imlem. Te samla senrang badon kam wat de samlakan tay bompat yo kam. Ye imlem. Pibam tong marway senolay long. Ublay rus ngusi te. Em la da pisngo ya de ya kata gabang ong kan. Te persyang ke man lek kumta. Mo. Ngarut kemen lem te bat pi. Nei. Toh. Saya lek kumta mo. Im tip singi saya lek kumta. Ngangai ka kan bahahi kata. In wan ra ka ying kesem ke bai tenat nei. Te ban syai im standar tang siliang kat ba uwe mio ai te kami tenat kan mo. Ngi pastor barung man ka ying yo ilot. Khiu jong tu yong na uli khitri jong tu bayong na buli ngi yo ilot na mangirong man ka thliu yeng. Te ngi te ngi sem kumta. Te ka syong sa pi ngala pen sengeu ya kani. Salet sing ban perkhat khia kitu ki patang elaj loit. Ki breu ha gini ki singi kim long pumut pumat. Pilap ne pimlap ya kata. Teng ha pangarki kat no kan noru. Petrum jupe. Yo irum jui. Hadu dah keliu kundit thread. Oh, boleh. Kata kada kejunya kendo kebangingi ya kendo. Ladi keli balai pilong kumni. Don sipun teliki jubab. Don sipun teliki jubab. Kidon ke bakuslai ke jingpang jing sitom. Ka jingmut jing perkhat ke jongki ke syak. Tendra haki bakum kita. Nang ta kidon ro ke jing perkhat kuslai namar ke jing kesem jongki kelakat arliang. Isun ai. Ke perkhat ru teng ublay umjo sengau syu langa duai kat no ru umjo sengau syu. Taru perkhat kuslai. Nang ta ulok sengap syu ya kalok kam sengap syu ya ulok. Melek kum tu ngarungan lek kum tu. Sano kan bah kayi gesem. Melawan long. Kisamla padang don haka harta jong jing penkre. Nihapan long research. Mah, able research. Kenang pantip ya ka jing sisya. Bandang ila don ying don sem la syai. Ngin long ki banang. Ban kunai ya la ka jong ka sintur. Ban keren ya ka ke bangi ngidai hok ban keren. Or ya ka ke bangi dai ban nyokor. Nihapan buram ya ki bangi dai ban buram. Kamtam. Ulok ya kalok ya ulok. Yang kasih ong ya ki bayat somla. Ngau ikat ban biang. Mlong re ban haban da bij poi sekayap. Ikat ban biang. Ngidan kam ya ketros ka jing senia. Nang ta ki khun samla sinrang bat kenthei. Pilap de pen pimlap ya gani. Kiju penjau umat ya ki kimi ki kepa. Man kami kisiang kali jongka kami kim jur ngat. Kam jur kiang ru. Katuj bat kaya tuj. Woi samla. Uang yang aku ni. Ngasyatip ba ule tok kumto. Ayat ho. Pastor. Yui yang ana jengai rakti. Ngap kublai pilashano. Dua ilam na benta jonga ngong mele papiyo. Hap keliti. Aku abu unuan hajan. Surakti na jengai hap keliteng iuru. Pi ki pakum kita ki ngim yo. Banyak keren markhamat. Hanrei la suya shem kabu. Ban suong yangi duai yangi. Duai keng to melelei. Kajing duai kadega kam jongi bangi depan pendap. Rewan sahajan. Ini yo banyak keren kam benia ki baro. Kiju penjau mat ki kimi. Sengau sen ban perkhat ki. Kajing di kiat hau jong kono ka yeng kam ai jing kerman. Nalayo le arsin ya kani. Kupa jong ka yeng wan da ka pendek. Bat namar ka jing pendek palat. Kawai ka yeng man hakani. Wan pendek. Udang lam beriadehi bat ngi malumala.
Upon sangau to men besan yang balangai pastor pidon seeng ngadon hayeng. Ngongong ni urang ba jong kayeng ulapan kelumar ya kayeng. Sim na uternem upan pra ya kakenro yeng. Ngin lek kumno nganai syok. Subek yu na yeng. Siapet ya kam hadin. Te telabe yu na yeng. Kayeng tegalakat arliang tambah. La imsuk pada kalok ikon. Tepan kulumari yeng. Kiba kum kita ngi kendo. Ikon samla jongi to yeng joy. Em thamai. Wa dia ka khamadu blai. Ma dia ka jingsok ka mansem. Hang ta ngin sedang. Ya ka jingyat lenti. Bat ka jingmot ka batmai. Upol uang akistis kinong rum ma. Kumala ka singi pila em ta ka jing em. To ya ka jing thamai. Jong ki jingmot jong pi. Wat yam shu, wat pan yam shu i mei pa. Ngasngaw tunat pan ken mau ya ka sermon jong ilet Dr. Didi Lapang. The language of tears. Kikimiki kipa ki yam. Haba kim lait ban keren. Go khon samla lech yeng. Wat pan yam shu. Namar nginum don ka weipat ka chance ban pan baha. Yai mei pa. Andrei ka dei ka ne ka por ka bamanta. Bat ban ong yai mei. Padam yam shu. Ngangai kan long ka jingkemen ya kata ka yeng. Khon samla shin rang bat kan thai. Wan pai yeng da ka jingkemen. Ndai shu ki umat sengusi. Andrei ki umat jong ka jingkemen. Lada don ki balas sakama. Ngamut bandong ki sakama na yeng. Sakamalot ki jingmot ki jing perkat jungi. Ka jing im jungi ka long ka bakordor hadu kata-kata. Ngimla ban ya pen ya ka bat kano ka dor ka badon hakane ka pertai. Bat ngan ong hakane ka por ladangi kwa ban syem ya ka tenrai jong ki jing im ka jongi hadu katno ka long ka bakordor. Ni ha ban lech syaki sautli ki jaka. Lech sa hospital. Hadu katno ki briu ki wat ya ka jingkot jingkia. Kita apmit, kita apsengi. Ban syak sumar hang tu, nomar ki sengau tu. Bakalong ka bakordor. Lech sa jail. Hadu katno ki sengau tu. Baka jing im jongi ka de ban long ka balai lud. Ni syate sa aku memang tu. Baladangi long ke balai lud. Tongin duwai bo play nu ai hangin nengkong ya jing light lud how Chris. Tu ki masyate sa khum sa tu namar ki kam boman jong ki. Tehen rei ki namdan ka jing light lud. Lech sa kini ki mental hospital. Hadukat no. Ban rekhiru umlong. Ban nomor rekhiru omlah. Kata kadai karukam perkat ka pamaki kidan. Kata kadai kajing Yeshem ka pamaki ki Yeshem. Dan kam ban penlong ayai yaki bamlong ayai. Oswal wong uno barit. Udan lakakala. Ko kilok bayi. Nang ta ka basaw bar ka bakhadu. Lek shalom jingtap. Don ayu hang tu. Mentangi yahat na jerong. Kan poi kapor an bu supo. Ta kada reality jong ka jing em ka bangiya kendo ka pertai. Tongin ya minang ne banya perkat. Ka ai ka jing em jonga. Ngan wat ya no ha ka pertai. Lada ngamla banya syam ya ublay. Dang la mo. Kana ka jing em. Ka jonga ka bangadon. Ban yo pat ya ka jing kermen. Upol uang kum ni. Te kata ka jingsok kapapalat ya ka jing siyamphang. Kan rijay-jay ya pihala kasengi. Nado menta. Syadu bom jukot. Amen. Ublain kurkun ya rap yangi. Da ka bangin ya minang ni. Rengkat lembat ki kubor ka ketin ublay. Bangin syam ya ka jing em ka jongi.
Shu haka jing bakala jing mot. Handrai hau Yesus Christ. Un yalam bait yengi. Let chayeng daga ba pule kak tinu blay. Kahikai kumno bangidai banyai. Kon samla ngai skam ba ublain kurku yangi iway pa iway. Naga banta ka buram ka jong ublain kurku yangi amen. Tungin ya duai. Atrai ublay jengi ba beneng. Ngai ngu ka buram ka jong me. Keren apa yang jongi ka ketin ka bakordor ka jong me. Ka bala ban peniem yangi. Itu ayau blay manis nei ka ban kurku yangi. Syakri jong me keren apa yang jing telot ki babun. Kot baru ban sengau tu ka ketin jong me. Ei baro ki bala pen sengau. Kin long ki ba me balapan selek kan rat. To peniem yangi. Nakane kapateng benreu kabangim sengauto ya lambat yangi ka jing sisa simti yangi kumbang hilong hau jisu ngi doai amen. Kemudian sibon pastor ia kan ngak khobor kaba pilapan sengau hapdeng jongi. Barang kermen skam bagan ngak khobor. Kalong kecingker ku kaba krau nakam ta jongi ki samla hapo jonga silong rilum presbiteri. Ban nakam ta jongi lang baro upai lang hapo jonga presbiteri. Ublay unang kerku ya pi pastor. Unang a ya pi kamet ka basat ka bakhlan. Kabor perkat ka bakhlan. Wa piru pinangla ban pendap ya kecingit kili ki babon. Ki balaban syat halor jong pi. Ublay undar kat bakai ngasem jong pi. Bat kumba pilawan menne da kajing suk. Ba pilapoi hagan ni caka. Hagan ni presbiteri ka jongi. Ba anda ba pimi nang nieru. Ni pha ya pi da kajing kerku kerro. Ba pin leit da ka basuk. Pin poi da ka basuk ru selayeng nasem. Selay jong ka pastoriat ka distrik bat ka presbiteri. Ublay un kerku nakam ta jongi lang baro. Ki balayo sngau ikan ni ka khobor. Bat ai bangin mi nang nieru ngin mi rengkat. Maka jengmut ka bathamai. Bangin sedang ru ban im ya ka jengim ka bathamai. Jeling ba jong ni kapor ngan yo sngau ya ka jeng penmena. Nengkong na ka jeng seng samla si union silong rilom presbiteri. Bat hadir ngata ngan yo sngau ya ka jeng penmena na kal yang jong kapalang. Reverend Sharman kini kilong kicing penbena na kal yang jong ka jeseng samla si union Shillong Rilum Presbytery. Ni sungbahan pentip hang ni bang nilayo pediang ya artuli kijing ai sungbaha ki balong kumni ka baningkong san hajar tingka na iwe na parabanget na ka balang Presbyterian Mokhar bom sim kwa pan paw ya ka kerteng bat ka baar ka long ar hajar tingka na iwe na parabanget bom sim kwa pan paw ya kerteng na ka banta ka mairung he LP bat opo primary school ha mairung. Ni pediang ye gini kicing ai ki basbun bat ki bakordor ki jong phi bat ni deduai ba ublei un kerku ye phi ha kicing em ki jong phi ki baman la ka singi ka jeseng pat ba ka bakhaddo kan long sibet ha ka por nriu baje chan met bat kani ka jeseng kan long hangtei hayeng mani ki program jong kani ka jeseng kin long kumni yin yo ye kicing rwai pan ham sem ha po ka jing yalam jong ka standing choir jong jeseng samla si union Shillong Rilom Presbytery inong tem hagani ke jingeseng inong in mes yaiman baha jarwa iban yalam jingrwa ilong master shan kupar warjeri in yo e ke jingrwa ilang ba ke jeseng kalong hapo ke jingyalam jong chairman ke jeseng samla si union Shillong Rilom Presbytery in yo ke jing pulis dang bat banduai ne master John Kharkongor na ke jeseng samla Presbyterian Jayau district bat ngin yo ngin lum ye kijing aingo bat ngin yo sngoru ye kijing rwai kerpang ki balong kumni naga jeseng samla balang Presbyterian Nongsder damsait ka baar naga jeseng samla balang Presbyterian Maulen Ray bat ka balai naga standing choir jong jeseng samla si union Shillong Rilom Presbytery bat inongkren hagani ka jeseng la sibet ilong irreverend DH Mukhem halor ka subject ki samla kristan ke basiu spa ya ka por la pensyong nong rem naksti jong inong Ephesus kalenong ka basan ka dekhat ka bakhat nrio
Sasisian ngi aware biang yapi kum ki para bangit baro lada kalong kabala bapin ya syong bat ya sya bat ngi bat ya don ringkat sasisian hakani ke jeseng ke banlong sibit hakapor hendriu beji kan long ke jing singa nyangi bat kum juru ke jing ai mensim yangi kum ki samla hapo ke presbytery ke jeseng jong ke shalong rilom presbytery ke bahan riu pawai kan long hagi tarik khat lai bat khatsan haduk khatsan jong benai feb arhajar penriu haga jeseng haga balang presbyterian riat samthia kinongkran haga sngi utrai kin long kumni haga por sipau siteng men step irreverend anan thapa bat haga por sipje siteng janmit irreverend bibi lamin kini ki artli ki jingseng kin long hamaran student bat haga por hnriu bejipat inongkran in long irreverend rb marpana kajingeseng samla KJP sinat sabngi ke baar pusau kan long hagi tarik arpo hadu arpo artrik benai feb arhajar penriau haga balang presbyterian pungsaniang maunai presbyteri ke tim jonggani ke jingseng sinat kan long ki samra kristan hapdeng ke lawarding naga kitab jong Daniel lenong balai ke dekat baar penyau kinong keren haga singi try kin long kumni haga por sipau siteng men step irreverend lendan sim Hakapor sibje steng janmiet, Reverend Dr. BL Nongbri, bat hakapor nriu beje menmiet, Reverend Dilingdo. Nakaliang jongka jeseng samlas union Shillong Rilum Presbytery, ngila penbet bangin lek delikiat kendai pulai ngut baro. Bat ngakerpat ia ki delikiat skipala jet, nakaliang jongka Presbytery jongi mi sobha ban simkia ya kane. Kejeseng KJP sinat sepngi, kebaar pusau. Kanlong hagi tarik san haduk pratarik umaj arhajar penriu haga balang presbyterian rangsken mau plang presbyteri kinong keren haga sngi utrai kinlong haga step sngi utrai sipau siteng Reverend WP Marbanyang haga por sibeje siteng janmiet Reverend BR Pamsyong bat haga por nyau beje menmiet Reverend M Karshiyeng kejeseng 46 Biennial General Assembly ke PCI kan long hagi tarik arpupra tarik April hadu lai tarik umie arhajar arpun riau haga balang presbyterian put mauri kinong keren haga jeseng ka pasipau siteng men step Reverend LS nong plang bat haga por sibje siteng no pai singi Reverend DC Haya kini ki artli ki jeseng kin long HJN Sports Complex Stadium hapo pulo bat haga por nyau beje menmiet kadai ka valedictory address now outgoing moderator but yagani ka jeseng kan long hamadan he stadium hapo maulai kawai pat ka jeseng samla si union Shillong Rilum Presbytery ka basan pho kan long hagi tarik khatlai ru khatsau tarik benai feb arhajar arpunyo haga jeseng samla balang presbyterian riat samthia ka team jongani ka jeseng kan long ka jingshap tieng yau try but ka subject ka long ke jing syap tiang yau try kalong ke spa ke buram bat ke jing im ya ke bala pensyong nong rem na kitab jong proverb lenong baar puar ke dekat ke besau bat kum ke general committee menen ke singila menjur ya kini nong keren harum kumni ha ke jeseng ke basipau siteng men step Reverend Bidan Box im ha ke jeseng ke basibeje siteng Reverend KP Mashering bat ha ke jeseng ke bahenriu beje men miet Reverend JR Karmulong kitu kilong kijing penbenah Kini kilong ki jing penbana na kaliang jong balang. La kerpat yaki choir jong ke seng samla balang Presbyterian Maulendep. Lum kshan ka standing choir jong ka seng samla si Union Shillong Rilum Presbytery. Ban up haki jaka ka bapisyong hadien belawai kani ke seng. La kerpat ru ya kini ki choir ki badai ban ruai la siben damiet ka jeseng samla balang Presbyterian nos der dam sai bad ka balang maulan rei ba phiru phin sobha ban ap hadien melawai kani ke jeseng nang ta la
kerparu yaki nongkit kam, ki pastor, ki teman besan, ki dekat, bat ki delikis, ki bansa jaseng la shibet menmien, pin ngobha ban am, hang ni hadian rawai kan jaseng, bangin yo banyalam yo pi seki yeng jong, ki parabanget, ki badan hang ni habalang lum siang, te la kerparu yaki parabanget, jong habalang Presbyterian lum siang, bapin ngobha ban ya ab ban wan xiao ya kini ki basa jaseng mir khnang ba pinyo manyalami ki seki yen ki sem ki jong phi lada phimle kumta kabu jing e yanga maroi shanongan yalam kabar la kerpan ya ki volunteer ban ab hadien belawai kini ki jaseng Kenang bangin yo banya lum ya langno ya kini kisuki bat kiwei kitiar ki bangi dai ban lum kabalai bat kabakaddu kani kabaji kasa kutsa hanga hadu menta empat dan bawan ban kam ti songobha banya pej ikikti yo don baklempej bakai baji kalaham namar kabu jing yang ngaru ngatieng yang apenhab samanga tena kata kadau sngom hawan wan shim ya kani kabaji andalawai kani jaseng khule shibun Togi para bangit baro ngin sngom haban bad igituki jing penbena bat kumbalaong daga balang bapin ngobha banda ya khmi bha ya kitiar kitar ge jongphi ashwa bapin yami na ge jaga shong jongphi nang ba kanombu ka jing ya kabalang badlada pim sumar bha ya kitiar ge jongphi kala ban long ru ka jingkar khu ka jing jubab ya ka jing dwai jongno re jongno ki bala ab aslam ngilapoi tat sega benta ka bangin penwai no ini ka jingeseng bat ngi aingu yo blei ubal kerhu ya ka ngapor nado ka ni ka bas nado menne ka bas dang bat iki benta baro ki bangila pendap bat ngi ai khu blei ya baro ki nong yesu menta ki bala pendap ilak lai jong ki benta ha ka ni ka jing sakri blei bat kumjur na kam ta jong phi ki pastor ki cememesan ki dekat bat ki delegate selembat ya piu pait lang jong ki presbytery jong a presbytery ubalawan na ki balang ki baper baka jingdon jong pi kalai mensiam yang ki samla bat kala penrem ru banginang yat ya kan ti nang ni sakmat ru ha ka bangi pentelun ni kakam hot ki ba kum ka jing seng samla si union silong rilom presbytery ngenjin dalakwa bama pi baro ki badon ha ka jing seng Pinyasa hagajing seng kabakaddo. Ringi sngotho babon napeng jong pi pinu mengala asu banesa. Mat kumba pilayawan mende dagajing suk dagajing kemen. Mat aba piladon ru hangni pilayo mat igajing kerku. Nakal yang gajing seng samla si union silong rilum presbytery. Ngipha nakap jong pi ki bamla asu bansa hagajing seng. Ba pinmi nang ni pinmi dagajing suk. Pinlet chayeng dagajing suk ba pinpoiru dagajing suk. Ini penwai ni kajing seng, daga jingruai ke bas saus pa lai pun riu, kajingruai ke bas saus pa lai pun riu. Ya lam hapo senrang mau siang bakat dengan syak ngamla hang tangan di na kajing embatun, nawe ngam kuat. Kum tu bro sau tu ligi dekat, bad hadian gani kajingruai ngasakot ye Reverend Dr. BJ MJ Nyota, ba insapelat nginang ni daga jingkerku bad penwai. Ya lama po senrang mau siang bakat
天下说ngam la hang tangan di na ka jing em batut na wei ngam la hang tangan yo la jing at polong bashlei bat na ki jing so tremer yong ba ker ho ken chai ha bo san rang mau xiang men hen dai ngan yo shong du ya lam ha bo san rang mau xiang bom chu kut ngan ker ngan hang ta ha bo ching kdop tap nyang ik shi sha chin ngan sa hang tangan yo la ching at polong bashlei bat na ki ching so trim yong ba ker ho ken chai ha po san rang mau xiang men hen dai ngan yo shong du ya lam ha po san rang mau xiang men hen dai ashim ya ngan hang tangan lat parna tinam nyai boman sok sok shishat hang tangan yo la ching at polong bashlei bat na ki ching ngo trim yong ba ker ho ken chai ha bo san rang mau xiang men hen dai ngan yo shong du ya lam ha bo san rang mau xiang nong pen em ai nga la kloi hang ta jing dom men sem jong a kan shai gdar la no ngan poi hang tangan yo la ching at polong bashlei bat na ki ching so trim yong ba ker ho ken chai ha bo san rang mau xiang men hen dai ngan yo shong du Kuk pajing yu bahab neng hi ai ngu ya me ablei. Namak ne kapor ke bakor dor bang iyo. Bantai ke ne keduan jong ke jing mani. Ke jing ro ya ke teng ke ba im ke jomi. Nyai ngu ro ya me namak kubor ke bang li osngol mau sakri ne ke ktien ke ba im ke jomi.
Pendai kini kijing sisa, nak ketien kijing jangi, simet. Kum tabi kelak banyalam jangi. Nak wei mau jam, so wei mau jam jong kijing jangi kena kepertai. Apa kijing ri, kijing da, kijing ker. Pada kabor ke me ah jangi. Kat me tang ibet ban bu jangi hasla jong kena kepertai. Pada bagi samit ne balik pas ki yang kisem ke jangi. Tuai bagi jeng ayah ke badap yang ke jauh terai pau nong penem jeng Yesus Yesus Kristus. Ke jeng i ke jeng oblei kepala bagi selok mensim bakoi. Kini ke jeng kerku ke jeng meu oblei oblei ke lorong kat lembat ngi penyanyi long ke borengi. Bagi bangai ke badan hang ni bat keleng satlang ke pertai. Nadu mentah bat sedok ke bom cukun. Amen.